Good morning. Ngapriang subhai piwe syaga jingiseng kena balang Presbyterian boxe. Tishwa bangini ya chaprang tungin shuble ha gajing doai. Ni aingo ime ko drive mala aingi kini kasngi ka bathamai kasngi ka internet ba kasngi ka ba kencang ka jongme tolong rangkat bat ngi ling ba jo gijing shakri jongi ba ro ling ba jo kini ka por bingin yo cho kana gijing bam ki ba kenja mensip banaga ktien ka jongme ni pan kini ba ro ha ka kerteng ka beim ka badon portam ka jongme Jesus Christ. Amen. Hakani kapor nginyo panyarwai lang na ka chorus ka ba arpuar hadin jong kani ka jingruai ngan sakerpat ya iwei na kikun samla jong ka balang imis iba dondor karkongor bi inya lambengi ha ka ba pulis dang baduai. Hallelujah, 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 Yaro, you try. Hallelujah, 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 Yaro, you try. Yaro, you try. Hallelujah, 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 Yaro, you try. Yaro, you try. Hallelujah, Yaro, you try. Hallelujah, Yaro, you try. Hallelujah, Yaro, you try. Shwabangin pai shublay ka jingdwai an pulia ka tu kat ni na ktien ka jungblay ka bangi laban shem na jingrai sam ka ba khandai phubei na khot ka baning kong hat ka balai utau ba shong ha ka jaka bari jong ba khli tam e un yo ye ne hapo ka jingka jong badon bor baro nganong shphang trai ulong ka jaka ri jonga bar ka kot bas khem jonga ublei jonga hau ba nga shania na baun pelaj yemi na ka jing khawya jong unong riam but na ka jing yap khlam ba pinsniu dengan tuai pa jingi paham neng ngiban khama jumi trai ben ai ngu imi namar ka jing iet ka jing isnei ka jing khu jumi pamila the sai ka jing em ka jungi tu donin kat bat ngi paro kinang ishim benta jongan ka jing seng ka jungi ka jing seng lang ka jungi donin kat ban kinokit kam jung ka jing seng khana a trai spien donin kat bat ki friend diners a trai spien ban kumju tu da matuker da mi trai ngi trai na ta ka na uni khnyang jing pang trai donin kan ban ngi wei pi wei paro sngi por ki badang sa trai map ki pop ring kang jungi mi le sung si mi trai spin tu kur khu yingi khon khna trai mi nang kham ien ban pendon buro mi ka kerteng ge jung mi na ba kini buro pan kerteng ba krau ka badan bor tam unong pun khiap unong pun em jungi Jesus Christ. Amen. Deha kani kapor ngila poish ka benta ka bakam kong san kata bangin yo ban shashkor ya ka ktien ka jong ublay lingba I Mrs. MD Nengnong ilong iwei na kilong kami but inong hikai Sunday school but ngangit campin shashkor bha ya ka ktien ka jong ublay lingba jong I but shwa bangin poish shata ngan kerpat ka praise and worship team bakan ya lambingi ka hak ki ka tu ka nitali ki jingruai. Sing high, sing low. Sing high, sing low. Singing absolutely everywhere I go. Sing high, sing low. Singing absolutely everywhere I go. Oh, I am thinking about Jesus' love for me. Thinking about how he sets me free. Oh, I am bringing it up to everyone. The wonder of Jesus' love. Sing high, sing low. Singing absolutely everywhere I go. Sing high, sing low. Singing absolutely everywhere I go. C'est une verse. Oh, I
thinking about Jesus' love for me. Oh, I am thinking about how he sets me free. Oh, I am thinking about up to everyone. The wonder of Jesus' love. Sing high, sing low, singing absolutely everywhere I go. Sing high, sing low, singing absolutely everywhere I sing high, sing low, sing high, sing low, singing absolutely everywhere I go. Sing high, sing low, singing absolutely everywhere I go. Read the Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read the Bible, pray every day, and you'll grow, grow, grow. Xin chào mọi người, read the Bible, read the Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read the Bible, pray every day, and you'll grow, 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 and you grow, and then you'll grow, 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 and you'll grow, grow, grow. Read the Bible, pray every day, and you'll grow, grow, grow. Read the Bible, read the Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read the Bible, pray every day, and you'll grow, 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 and you'll grow, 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 and you'll grow, grow, grow. Read your Bible, pray every day, and you'll grow, grow, grow. Good morning, ya pi baro ki khana ki baret. Banta ka step ngania thu khana ya pi ki hap ki baret shapang way uriu kraw jong ublei ubakerteng upolikap badai ubishop jong kashnong Smyrna. Kani kashnong Smyrna kadai ka nong ba kaba menta ka kerteng kadai ka Izmir kabadon ha Western Turkey. Na try ngila ju asno shapang kashnong Turkey. Dikadon hapo Turkey. Uni udai uriu shlur bat riu kraw jong kejinget Kristan. Don kijing tho ki boong balakha ya u ha kasnem nrip khandai AD kabamut kumbalai posnem tam hadien kejing mi pat utrai Jesu Christ. Don pat ki nong tho ki boong balakha sauhusan nesan posnem hadien kejing mi pat kata kamut ke resurrection utrai Jesu Christ. Laong ru ba u Polycarp u ladei u nong sha hikai la new student jong u apostol Yohanes. Tak mut u apostol John na ni apostol Yohanes u senran jong u Jesu Christ. Kendia chapang u apostol Yohanes. Uni u senran jong u Jesu Christ u dei ru u cousin jong u Jesu. U dei u bala tho ya ka kita jing penpau but udai ubala temen na kisenran barokhoi. Kejinga thu keong ru ba upolikap udai ru uwe na ki bakat du ban yo jing hikai direct na Yohanes usenran jong Jesu Christ.
history kia thu ba polikap udai breu ubajai but bun ki breu ki ba ya ulalong Kristan nadu udang kanarin. Henry hado ba unda temen ba usa sya penshitom nam da ke jinget ki jong Upolikap udairu unong hikai ya ki wei onda ularang ba bat uhikai ya ki jingikai syong tenrai takmut ngikot ke doktrin jong ke jinget Kristan jongi. Kini kinde ki ba upolikap ulayo jingikai na Yohanes usenran Yesus Kristus. Ulahikai ke jinget blay jongi hakilai person. Ulahikai ke jinget blay jongi hakilai person badon hawai blay kata ukupa ukun umen sem bakun. Uhikai ba Yesus Kristus udai ubalawan long priau hakado balasa narpana ulayap bat mi pat hadin lai sengi. Lapan kan mau bala dedon ki jing hikai ki bom kubur ya ki tei ki ba laong de ban kerngak mardor lani reject yaka namar kalong persya yau Chris ne kalong antichrist. Ki jing hikai tenrai ki ba polikap ulah hikai kilas no scam hadu kata haki para banget ha kata kepor but don ban len ya ujisu wat hadu bandu no yala kejong kejing im. Laong ba upatsya lani emperor kahima Rom ha kata kapor Marcus Aurelius ulabu ki kendon ki ba hadu kata-kata ya ki Kristan. Lapa ki Kristan bakin len ya utrai Jisu bat bakin ong ba Caesar udai utrai lani Caesar is Lord. Ya ki bang ong kumta ula penlong da ki lempung tamasa bat la pelat yaki haki sing ni thang im yaki. Bun ba naki pat ba Kristan ki lala sya penyam bat long ki martyr ki jingen. Don na pedeng ki Kristan hak ta kapor ki bang ap hadu banda keli yaki henrei ki la pensya yaki rendang jongki ban yap no ben. Marcus Aurelius upatsya jong kerum ula lengok ngan bat ulawat jingtip ba manu bahikai yakini ki Kristan baki scam ba ke jinget ke jongki lalap ba udai upolikap unong hikai jongki hadian kata ki sipai Rom ki lawat ya upolikap ha ka baningkong baro ki para benget ki la phari no ya upolikap de shimla shipting tang ba ban penhun ki para benget latre bat ki la phari no ya Ila penri hakwe ke jakari henrei namar ba kamlong ka ba safe bandon hangta lapen ken ria no ya ha kwe pat ke jaka ka ba ar but anda kat tu kat ni kirang ba kini ki sipai ki pawon wat ya kila lap ya kata ke jaka ba uri ha ka ba udon ningkong bat kila bat arngot ki ba trei bat bat kila pen shitom jur lani torsha ya kita Bat kita kila pla hei udon upolikam. Anda kila tip hei udon kila lech hak tak jaka ka baar. Bat dau polikap ula tip kila wan hangta shem tre shu ban ken ria na kata ka jaka namar ula yo I kecing yo I pau la ni ka vision ba kisen clear jong ki laklang da keding. Ulas ngau tikna ba syayap baik ha ke jingthang keding. Hadian kat tu kat nipor nda kilawan kita ki sipai Rom polikap ula ong ya ki bakin ula pediang sobhai ki ong ki bakin ya bam kin ya di bat ai por ya ba duai. De polikap ula duai bat ula simpor ar kenta. Bat kita ki ken hun nda ki snow ki jing duai jong don nap deng jong ki la nget bakata hakata ki jing hata ka por bo polikap la sha kem ka de ula dap hadu prapun rius nem karta bat kini ki sipai ila so sun yana ki yo I ya uni ubre ubasha kem bakimut banwan kem ba udei ubala temen bat udei uba don burom bat I lui hadu kata. Kat ba
lanang ya lam ya u ban let sha ke jing bishar bat shwa ban rung ha kata ka arina lani ke jaka bodon ka ki pat ba u yo snow ba ka wan ka sur ka boong be strong and play the man ka bomut yang scam kum urang ba anda lawan rai u hakmat kinong bishar la rai pen rem ya u bat la day man chitom da ka ba thang im ya u don na pedeng kita kinong bishar ki boong ya u ba un len no ya u Jesus Christ u de u la ong kum ni 80 and 6 years have I served Christ and he has never done me the least wrong. How then can I blaspheme my King and my Savior? Kata uong, prapo bat riu snem, ngala syakri u Chris, bat syam lale, kanu babakla, bat syam lale, kanu babakla yang wat kabrit kum no ken ngan kren ben, ya us im jonga, bat unong pen im jonga. Dia la rai ban thang, ya u bat shwa ba ansha, thang ula duai. Kani kade kijing duai jong u polika snap ha happy berin. I give thee thanks that thou have counted me worthy of this day and this hour, that I should have a part in the number of thy martyrs, in the cup of thy Christ, to the resurrection of eternal life, both of soul and body, through the incorruption imparted by the Holy Ghost. Kata kamut kumni, nga aingo yame baminyo yanga uba Vietnam na kabenta kane kasngi bat genta bangan yo benta kum uwei na ki marta jongme hakakuri u Chris jongme sha ka jing mi pat babom jukut kamen sim bat kamet lengba ka jing bom ut ka ba ai da umen sim bukun ula ong ya kita ki ba thang yak ta ki nong thang bakim don kam bante ya u hak tu ko por ki sekte ya ki baki thang im namar ba ki ong banda kala klang ka ding ki tieng yo ki phet ti sekte ba ki sa ru ha u ding ki ti ki jat ti u polika bong em ngam tre namar ba u su tho ba u try Jesus Christ bat u blei un yarap ya u ba unum phet na ta ka ding anda la me kata ka ding kam shim la thang ya ka met ya u but kala syuker tawiar bat klem ta ya u khandiat ru em nang ta na kami kejing sma ubi kum kejing ubi frankincense ki di kejing sma ka ba ubi ki ba ki she penon kam ki brewa ki tu ki por anda kita ki nong penchitom ki le i ba ka ding kam shim la bam du ya u ki la pha bandung ya u da ka tukri la ne ka daga anda la sha dung kami kaparo nani ka dof na ka met jong u bat ka snam bat kata ka snam kala penlip ya kata ka ding baro ki ba la yo i kelas no pla bat ki las no thu ba don ka jing ya prayer habdeng ki banget bat ki bam ngai ti upolika u la le shala u kan rat kum u martyr ka bomon ba ula kloi ban yam namar ka jing u Jesus Christ u ong how Matthias kalau nong besipo the kot kat riu do arpo bat arpo ar hakami ngapa no yapi kum ki lang brot habadeng ki suri namar kata phin ya long ki basian kum ki beseng bat ki bajamnut kum ki paro henry tu ya sumari ki briu nabakin ya ai no yapi ha ki nong bishar bat ken ya sempat yapi ha ki senakok jongki on ya lamru yapi hakmat ki ling score bat ki sem na ka benta jonga ya ka ban long ka jing pla haki but haki gentle henry onda ki la ai no ya pi what kuso kuslai kumno lani ka e ba pin kren namar on ai happy ha ka ta ka por ya ka e ba pin kren namba day ma pi ki ba kren henry umen sem ukpa jong pi ba kren happy te phin long ya ki ba la shun da ki brio baro na ka benta ka kerteng ke jonga henry ya uba da yaine haban da kut uta ken uban la im da shisha ka long ka ba so shirke kumnu ki nombot jong Jesus Christ ki sha pen shitom kam tam ki tu ki kristan ki paning kong henry ni dei man so thu ba ki la pan sha kumta da ka jingla jong ki kum ki brio henry uble u ai bor
but ka jingai ne ka jingai jongki hau Jesus Christ ka penlong yaki ki riu shlur lan heroes ban yap nam da ka jingai hau Jesus Christ. Be not dismayed, whate'er betide, God will take care of you. Beneath His wings of love abide, God will take care of you. God will take care of you through every day or all the way. He will take care of you. God will take care of you. All you may need, He will provide. God will take care of you. Nothing you ask will be denied. God will take care of you. God will take care of you through every day or all the way. He will take care of you. God will take care of you. No matter what may be the test, God will take care of you. Lean weary one upon His breast, God will take care of you. God will take care of you through every day or all the way. He will take care of you. God will take care of you. Na ka banda ka burom ublay. Amen. Ni ai ngu e ublay bola pen sngo hangi ka khubor ka badon bor ba ka bakor dor ling ba jo i Mrs. MD nengnong bat ngangit skemba plasha skor bha ya kini ka khubor to ublay unang kurkhu ye phi Mrs. MD nengnong ba ka ying ka sem jong phi bat pin nang la ban yai shakri u khambha nang ni shakmat dia kani ka por ngin apoi shaka bawai jong ga jing shakri jongi de shwa bangin wai ngin yerwai lang na ka jing rai ka bahan riu spa phra bat hadien jo kani ka jing rai ngan karpat yang saji sin ye i Mrs. MD nengnong be ni lamingi ha ki jing kurkhu penwai Iken na Jerusalem Gerteng ji surwai shedhem Kiken na bamentaru Kirwaya roya kaju Snap, snap, snap Kikenaki arwai Snap, snap, snap Kiarok lem dawai
Hosanna, jam, Hosanna, ya utrai, lahi kai ban i utrai, ban puli các tin klem wai, lên ti sha, leng di ban yo, burom ai shu blei baro, skap skap skap, kikna kiarwai, skap skap skap, kiaro klem dawai, jam Hosanna, jam Hosanna, jam Hosanna, ya utrai, bat ren bat krau barolam, girwai lem kisur babang, rendang ba siang ki penjam, Hosanna ki ba jrong tam, skap skap skap, ki kena ki arwai, skap skap skap, ki yaro klem dawai, jam Hosanna, jam Hosanna, jam Hosanna, ya utrai. Aka bawai no to ai ke jing i ba ke jung blai ko pa jung i ba peneng ke jing ai ke jing Jesus Christ nok pen em jong i slok jong man sim ba khu kini baro lai kin don rangkat bat ngi don rangkat bat ki bangai sit lak perthai man ta ba halak